kadang mi kisngi kawa dam saip kala nang rengat bat kalong ka bamla syu ban modor kajing tuit kibreo na bar jela bat na kajela man kasngi bakilait ban yat sngutanat bat pet kai yak sirok rem ba menshwa bat ikijaka kibala thau na do menshwa bat kalalong ka pelingo ya kibabun ha ka ba kajing duna ha kawa dam saip kalong ka bala syapalat ha ka ba wat kiding kilapau sujrong kane kala pelingo shisha ya kibreo kajing ma kalong ka ka banjia lada kadam saip kan rengat no bun na kibreo menta kilai kuslai jingmod bat ling aman sim ka ka banjia lada kadam saip kan rengat no kane ka jinglong kadam saip menta kala pelingo sibun bawat kinong kwai kila nut ban let kwai sejan bat kapenlong ro bawat ya ubreu baklan ban jingi kala ulala ban jingi nasiliang siliang pet bat pui ya kane ka jing raikho bat ka jing imelong ya kadam saip ha ka ba ka bun ba kala rengat no